Balay u Jisu u jed ya u Judas wat lada utip ba un sasyat kelai u. Kani ke jingkeli kadai ka wei na ki jingkeli ki ba penlong yangi ban perkhat jeliu bah. U Jisu ulong u blay. Utip lut ya ki ai baro wat ya ka lawai ru. Tilada u Jisu ula tip lepa ba u Judas un sadeno ya u. Balay pat ula jed ya u ban long u wei na ki khat arngut ki apostol. Balay ula jed ya u nong syat kela da ka mon balat luit jong u. Ka gospel ka pensyai bah ba u Judas syam la penkendit ne pendengo ya u Jisu. Ha ka gospel jong Yohanes kala nong ka bahan riu dekat ka bahan riu pau sau. Laong ba u Jisu ula tip nadu ka ba sedang hi manu ban sasyat kela ya u. Wat la kataru ula jed ya u Judas. Kani kamdei ke jing bakla lani ke jing jarengkat. Hendrai ke jing tip lepa jong u blay kamut kumju bat ke jing tip ya ka lawai jong u briu. Ban tip lepa ya ka ba unu unle kamut ba u blay u penbor ya u ban le ya kata. U Judas udang don ke jing lai luit ban jed hi ya ka lenti. Hendrai da ka mon jong u hi ula jed ya ka lenti ka baya lam ya u sya ka jing syat kela ya u Jisu. Kawai pat ka benta ka ba penlong ya ka jing ya thu khana syapang u Judas ka ba ngau khia sisya. Kalong ba ula yo ya ka ju kalat bat ka ju ka jing ya rap jong u blay kumba la yo da ki wei pat ki apostol. Ula sngap ya ki jing ya lap jong u Jisu. Ula sakhi ya ki kamba. Ula yat rengkat bat u bat lapa ru ya u ban syakri haka kerteng jong u. U Judas syam ladu ya ka jing isen jong u blay. Ula yo ya baro kilat banlong usenran u bayai ne bat u bahok. Hendrai da ka jing jit jong u hi ula bot ya ka wei pat ka lenti. Kabakam pela susu kalong bau Jisu syam la sange ban ya u Judas. Ha ka jing kawai bakadu u Jisu ula sat ya ki kejat jong Judas wat haba ula tip ha ya ka ka ba u Judas un sale. Ula beteng ban pen ya ka jing ka jing Aisha bat ka jing isen jong u. Bun sien u Jisu ula maham ya u bat ai ru ya u kilat ban kela ka pamut. Bat haba u Judas ula wan sya ka keper Getsemani rengkat bat ki sipai ban kem ya u Jisu ula khot ya u da ka kentin paralok. Wat hakapor jong ka jing syat kela. Ka jing khang ban kela ka pamut kampat khang hendrai kadang ple na ka benta jong u ban wan pai sya u blay. Ka jing syat kela jong Judas kalong sisya ka kam ka pasneo. Hendrai u blay da ka bor bat ka jing start jong u ula penmi ya ka babha na kata. Na ka jing syat kela lawan ka jing sya shitom jong Jisu. Na ka jing sya shitom sya ka jing sya sa narpna. Na ka jing sya sa narpna sya ka jing mi pat. Bat lengba ka jing mi pat lawan ka jing penem ya ka perthei paro ka wei. Kapop jong ubriu kamla satia ban penpulam ya ka jing thumu jong ublay. U Judas ru ulong ka jing maham ka baklan ya man la uwei pa uwei ubanget. Syam la long unong wei, ula long uwei na ki khat arngut ki apostol. Ubriu ula ban tip ha ya ka jing tho bakhut, ula ban don benta haki kam nyam. Hendrai udang la pat ban aila ya ka do nut jong u ban jingai na ublay. Ka jing thu khana syapang Judas ka yasriem bat jong Petrus. Baro arngut kilaya le persya ya Jisu. U Judas ula syat kela ya Jisu bat u Petrus ula len ya u lai sien lai wat. Hendrai ka jing pher hapdeng kini arngut kalong ba u Petrus u kela ka bamut bat ula let pai biang sya u Jisu da ka basyania ha ka jing sen jong u. Hendrai u Judas ula du jing kermen ban yo ya kata ka jing map. Ha kabakut u Jisu ula jed ya u Judas na ka ju ka daw ba u jed ya man la u briu. Namar u blay u ai ka jing lai luit ka ba shisha. Ka jing ka ba shisha ka don kam ya ka jing lai luit bat ka jing lai luit ka kentup ru ya ka lat ban pediang ne ban kentat. U Jisu syam la jed ya u Judas namar ba u kwa ban syat kela. Hendrai ula jed ya u namar ba u ya u
bat u angnut ya ka jing pen em jong u. Wat la ula tip lepa ba u Judas sa kentat ya kata ka jing ai. Te balai u Jisu ula jed ya u Judas wat la ula tip ba sa shet kala ya u. Namar ka jing tip lepa jong u blei kam pendu no ya ka jing lai luit jong u briu. Namar u Judas ula yo ya man la kalar bandong u briu khoi. Namar u Jisu shem la sange ban yet ya u. Ban namar wat ka jing shet kala jong u briu ru kam la ban pen pulom ya ka jing thmu jong ka jing pen em u blei. Ban namar u Judas ulong ka jing maham ya man la ka pateng. Ngila ban yai rengkat bat u Jisu bat bandang kentat ya u haka jo hi kapor. Henre ngila ru ban long kum u Petrus. Ban wan pai biang shau Jisu anda ngila len ya u. Ka gospel bakhut kamde ka jing thu khana shapang uta unong shet kala. Henre ka de ka jing thu khana shapang unong pen em uba ka jing isen e jong u ka kham kraw ban ya ka jing tlat bor jong ni. Bat uba ka jing e jong u kam ju sange ban kudup yangi wat labun sin ngi hap hakipop.